kabanga kerpat kolong yakin nong song snong sai sisin jong ka is ka sales bat ke jela barokoi sim menta ngin sim menta ba mangi la diru ngin tip le sing de ki karier ki ba yo yu nu jingpang mereka ka ba mangi hang ne ngile kalong ba ni sumhar daladi yaladi kata de ke bedun kamme bang yo i ngan tu ipi ko butsin ka bang yo i menta ke jing ba ki briu kita show positif kilong depres ka kata ke jabin joki teng teng kidu mesin ki basyat ki baklain teng teng poi syaka ne ki badon ka kategori A B tang ka tu ne ski poi syaka C poi syaka D kai ka daw pelong ta namar ba teng teng ka don no ka jing ting kata ka ban ong man yakun ban ong ma em ngam ngade ban job ngai nu knyang jipang teng teng kakta yaki te ka bang kwa ban kerpat hang de kolong sngo ba don ka mesim ka baklain ban yakun ngan yu tu ya pi ka jing rap na kalen ki hospital ki doktor ki nurses kalong ka badon kam hnrei ka badon kam tam kalong ka jing rap daladi yaladi leno yi doktor bikin sa ai dawai pi posin si ngiru lada ma pi daladi yaladi pila surrender lepa pi om bangang ni ngalayap le mangang ni ngala sitom nganam la su ban kekli kemau ni kunyang jing pang ha syam ni ubah haduk kata uban ong ba kalong incurable ngatai doktor itu pa kata ndai ban ong bulong incurable ndai ngong pi tam na ka jabin pat ngi menta na kalang surang ngi perkhat baru menta bahkan bahasibun yaki hospital bakat bala gitu ki positif cases bakin salang makanya doktor salah jong lu teng teng kalong pelong yaki bakin long marui ngile ka bala menta ba ngila advice yaki hospital baper yela ka bala ek dia salang para ba positif kadang bani dong yayok mesin lang uwe tengah kerpat namar kata bakin nem don ka mesin bandu jingkermen yo iru yo fikir menta ba ka recovery rate menta kasngi saus pakat kendai ngimdai banu musim kamu santo 90% kamu tibaklain ter tengah da kerpat nakakadaw yakin nong song snong jongka is ka sales bat ka jelai berkui ngimdai banu musim tan syong mo yo positif yo piong banganyap no ngasu ban ong kata babakla ngidai benun ke jingai ngidon nong bu nong thau uba hajrong yaki eke barok ngimdai bandon ke jing du jingkermen bat ngidon ru rengkat ke sorkar ka tim jogi doktor ki nos jongi ki bat tresitom med labat sngi ban sumar ten le kata ka jing sumar ka nyoki kalong tangkum go borbrio le ka jing yakun ga bakadu kalong dai na kitu kinompang marway teka bang kerparu ikinong song snong jogi jala joka is kasil sebangi barokwe watklet hage jing duai kan maulen ye ka tim jogi doctors ki nurses ka tim ki health workers kat nu phongut ki bapli ki ba sitom ki ba duthia ki ba duden ki ba yo positif ki ba bun ten rei kim salia nakamenta ban ya tur persya e ka thma nakamenta ban penim yaki mensim ki bokodor tengah kerpat nak kata daw ki pai ba nong sok snong jong jela jongi borokwi jong ka is khasil jongi sngo bha ya ka ban bu ha ki jing duai marwe bau blei undon rengkat batru un yarap yangi ha ka ba kum kan ke jing ka ba ngiya kendu dei tai dei izin pentip nakaliam joko sarkar mentaka cenmit